Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi, ba la wanrah sha phi da ka BDW International School Shillong, Day Boarding and Day Care. Admissions open. Ryngkat bad ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong. Ka seng The Ultimate Legend Bikers Association Tulba Eastern Zone, Ri Bhoi District, ha ka 3 tarik mynta u Nailur 2020, ka la pynkup burom ïa uwei u heprit ha ka shnong Umden Arka ha Ri Bhoi District, halor ki kam shlur jong u. Une u heprit ïa uba la tip kyrteng kum u Wanlambok Rani, 16 snem ka rta, u khun jong ka Kong Phrilda Rani na ka shnong Umden Arka, u la lah ban pyllait im ïa saw ngut ki mynsiem na ka jingngam jyllop ha ka wah Umiam, ha ka jingjia kaba la jia ha ka 12 tarik u Nailar mynta hi u snem 2020. Ïa kane ka jingpynkup burom ïa une u heprit kum u riewshlur la pynlong ha ka ïing dorbar jong ka shnong Umden Arka ha ka thaiñ Umroi, ha kaba la ïadon ryngkat ruh u Senior President jong ka Tulba u Bah Seibor Lyngdoh Nonglait, u President ka Tulba Eastern Zone u Samla Samuel Kurbah, u General Secretary u Bah Sumer Marwein, u Working President u Bah Isnei Hinj, u Rangbah Shnong kane ka shnong u Bah Skurming Jana, u Samla Wanlambok Rani, kynthup ki heprit kiba la lait na ka jingmynsaw na ka jingngam jyllop hapoh ka wah Umiam. Ha kane ka sngi ka Tulba ka la pynkup burom da kaba ai ka syrnod ban ithuh ïa une u khynnah kum u riewshlur, kynthup ruh ïa ka song pisa. Ha kane kajuh ka sngi ka seng Tulba ka la leit ruh ban ai jingïarap da ka song pisa sha uwei u riew rangbah uba la ban ka jingpang ka jingshitom ha ka shnong Khweng, bad ïa iwei i mei rat ha ka shnong Mawtneng. Namta ki kam babha ngin pynshlur, bad ki kam basniew ngin ym pynshlur, bad ngi dei ban tieng ïa ki kam basniew. Bad nga ong ba ha kane ka kynti ba nga ïohi ïa kata ka mynsiem jong phi bad ka ktik ha ka jingim jong nga. Bad aïu nga kylli ïalade, nga la leh aïu namta ka imlang sahlang, namta ka jaitbynriew? Bad kum ka kynhun ngi la leh aïu, ngi pat lah ban leh ei kum ma phi? Hynrei ngi ngeit skhem bad ma phi, phi la long ka jingpyrsad mynsiem ïa ka jingim jong ngi bad ka shnong hi baroh kawei, bad ïa ka kynhun baroh kawei, ka jaitbynriew hi. Ngin i ka nuksa babha. Bad nga kyntu ïa ki seng bhalang, ki shnong bad ka sorkar hi, bad kan pynkup burom ïa u Samla Wanlambok Rani kum kata ka riewshlur, u riewshlur. Bad ym tang kumta, hynrei dei ban pynkup burom shuh ïa kiwei kiba la leh kum kine ki kam babha. Namar khnang ba ka jylla jong ngi kan long kaba ka jaka kaba shngaiñ bad kaba kmen, kaba lait na kino kino ki jingsniew. Bad ngin pyrto ïa ki kam babha, hynrei ngin ym leh ïa ki kam bymman. Te ngi i ha ka juk mynta, bad ñiar ha ban i ïa ki briew ba len ïalade namta jong kiwei. Namar ki la pyrkhat tang namta lade, kata kaba ong selfish. Te kim kwah shuh ban kin ai bynta ei namta kiwei, ne ban len namta kiwei, ne ban ai ka jingim namta kiwei. Hynrei nga i pat ha ka jingim jong Wanlambok Rani i don kata ka mynsiem ban len ïalade. Kane ka mynsiem kaba ngam lah shuh ban nujor bad ngam lah shuh ban batai, namar ka la long kaba khraw bha. Namar balei? Namar ba ka mynsiem ka long kaba kordor shisha, namar ba ka mynsiem phim lah ban ïoh da kawei pat. Ka dei ka sien kaba ar jong kane ka snem, bad dang ha kine ki bnai kiba la dep nga kynmaw ba ka seng ka la ïoh ban wan ha kane ka shnong ka jong ngi. Te nga sngew ngam lah ban khlem da ai khublei shibun eh ïa phi kum ka seng kaba phi la ïa noh synñiang ruh ïa ka shnong ka jong ngi ha ki jingeh kiba kane ka snem ba ka ïoh mad ïa kane ka jingpang COVID-19, ha kaba ki paidbah nongshong shnong jong ngi, lehse ki don kiba katto katne ki longïing kiba duk ba kim ïoh lad shuh wat tang ban leit bylla ban leit sngi, kat haduh kine ki sngi, lehse ha kito ki por na ka liang jong phi kum ka seng phi la kloi ban ïasnoh. Nga leit khwai doh sha poh Umiam. Te nga ïohi ba ki ïasum te ki ai ngam jylliew poh ka um. Ym don shuh ka jingtieng ki, la wan mynsiem shlur beit ban ïarap ïa ki. Tip shuh ka wan ka mynsiem aïu ban ïarap, ban sngewlem ïa ki. Ngam lah shuh ban ïa kata ka por. Te Wanlambok, kaei na ka liang ka seng ka jong ngi baroh ngi kwah ban ong ïa phi, khublei shibun ïa ka jingshlur ka jong phi, ïa ka mynsiem ba shynrang ka jong phi, kaba la pyni shisha ïa kata ka jinglong rangbah ka jong phi, wat la phi dei u khynnah u pulit. Kaei ka long ka nuksa kaba bha na bynta ki para samla kiba ïohi shisha ïa ka jingshlur mynsiem jong phi. Kham ïar ban ïohi ïa ki para samla kiban shlur kum phi. Te kane ka jingleh ka jong phi ka ai mynsiem shisha ïa ngi ki para samla bad ïa baroh kiba peit ïa kane ka jingleh bha ka jong phi.